Ipi bro saya simpat kami su komen ipi bro ki kajing puli mentah kasingi kadina ka sam ka bai spa lai pu san bat si spa lai pun rio ti shua bangan puli ya kani ka ya ka sam kwa ban pacat jingmut ipi baro ki kun ka brio nyutram haba pi ya kran borobor ngasngau ba piatip an bha ngasngau ba sumat ba barok khoj hangni kidi nong senchar sudah barok khoj hangni ha jala jungi kidi nong bishar sudah kamut kiba start an baro handrei habanga perkhan bat ya ka e pedia ka bang ya kran ya khana tangkat niru pim pat sem latip tidena kata kadau ngan ong ipi bun ngai gitu video mo ba ari raki kem ya kita ki kena tu ki kena klok pla la ni ki kena prong yeng la ni ki kena tu yeng ka bas ngolongo kalong kuni baradangi ban ya kitu ki kena tu radengin ra sa police station nda habangi la debra ti ki pulut bonsin ki sim action era marsnya poi hang to namar ba ki brio jungi kim ju IFR hiru ti dena takada ba kitu pat kilatip ti maria lek mangi kamut mari pelat hi ki ti kani hi kapenlong ba ya ki brio kita ki ba ki ong ki pulit pulit ni ong pulit ti bonsin balik ke jakum ta namar ba ndala dep tu habangi ngila tip ru ngila dan kita ka kasaki sabut satar babon ki baya saki kata ya ka jingle ka jingkam jong kita ki kena tu kena klopla pause kam samdan ka an dan persistom ki takadaw ba long thik kumba ki pulut ki kwa hi ki bakin itu kamut balai ba nda kila kem bonsen ki pelat te kamut napedang jong ki pajba he babon kamut ki ong bet ba ki pulit ki bam pisa nda kila de sim pisa kamut ni tu gi mentuk ki suphan da de phan kamut gi mentuk ki pelat no nda pelat kamut utu kena tu litu biang ti ngai i pede ya ki kena tu barit baria ti bonsen ngi ya ong bet ban pristom bet ban pristom bet handrei ki mentuk bahe mdan manut ban ong manu nomor balai hang ni he jala jungi hi ti kaja kumta ya ki mentuk bahe pade ki mentuk eka hok jonga jong pi amdan manu banut hala ban kenut ban lik kenok ya ki kiting kilik ran ki sya kalaman ya ki ti sakawe ngakwa ban ong ba kumyanga uba deng do todong mo ki sit ong be melelei u khardai melelei sipia ong ki set ong ha kata kentien khardai set keno tamo ngan ong ki ong sipia ti hanre hang ni hajala jungi larul de sipia sudah ki sipia he aspa tangba une pada sipia nei uhikai na kamenta jong phi ban pen bha ya ki mlang salang balai ukaladuk kumne pan sipia nei une sipia pade ukampalat ban ya phi ru si tangka pi ong pure blood tang ya kata kasnam pure blood ru pi tep pi wana ru pim tep kata kumno pi ong pure blood kani kaba ngang akwa ban bu jengkeli pi hakanu ko kom pi ong pure blood tangba yala deru e katandrai da kali ong video Israel ong ngim tep ngim dei de jontel ru ngim dei uai pat mtep kata ru pi ong pure blood kumno hato phila ban pensai ani da keren sumut piatip an ha piatip hai ki bor khoj handre ka weiru ka an hang ni ka an peleng sudah ni peleng puut ka an peleng puut sudah ni namar pimis ngotho hiru narade kumno ban pentre kam ka an pim simlatip hiru dena takadaw ka an peleng puut sudah ti dena takadaw ba kai ka an habaya thau hi pan khen hi nadu ki an chnong an thau ya kalongum tahi khle jaktung ti dena takadaw ba ngim shem la khen kor bat ngim shem la sngo thu
ya ka ka ba ublay terkenrat hi u ayangi kata ka an ni pen ken hi ban ini nyoben ni kita ki an jung ki departemen jungi naduk mensua haduk menta ki an jung Moses hi ki an ki baskem ki an jung u Abraham hi ki an baskem ki an jung Ishak ki an baskem ki an jung Jacob ki an baskem hanre ngim simlas ngothu bat kumno ngi maneru ngi mane sa ki lay thau ki blay khandau ki blay statue ki blay yet ki blay thomat hanre ngim simla nyokor ya ublay jung Abraham ublay jung Ishak ublay jung Jacob ublay jung Moses ublay jung kijat benriu baru khot jung perthai hanre ngi klet no ya ublay utrai nong bu nong thau de na kata kata ko ngi thau dar de kiwi kijat jaka bangin yaro ya ublay kamut ngi ai nam ai kerteng saya ki blay ki ba ngim tep hiru ngim yu i hiru de hang nor tep ra de na kata kata ba bun sien hi ka jingjot jong kibriu jungi bat khamtam kirang ba jungi balai ki jot kade ki jingle la de ngimla ban keno ino bun sien habang idi iru ngayu i ba kata ke jing mane blai jong kirang ba kene jaka kai ilong tat dor ba kadang scam ka jinget ya ka kan thei ban ya urang ba akene jaka de na kata kadaw ka kan thei ka syong hakri ya urang ba bat urang ba upoi hapo tie kamut de na kata kadaw balai ba bon si kiba su yap ha kadi kia bon kiba yap ha ka ni ha ka tai ka bom ju tep hi ka jing yap kloy jung kirang ba ro ka bon ha ka ni jaka tie balai namar ngim sim lapan kraw ya ublay nong bu nong thau namar ublay ude ubay jan nang kong bhabat ubriu de ha ka hukum jong ublay terkenrat hi wan ubriu perthai de na kata kadaw kat kum ka hukum jong ublay Henry ngi pan kirang ba jong ngi hatu bangin le riublay kum ba le kiwe ki jat ban riu ngi le ran namar balay ngi la cha aslit langkhot ha ka kan thei ha kan ni jaka de na kata kadaw ba ubriu na bar pat haba uyo yo dong utara be na phang namar ki dawieng daw sem bar khot ula yo tendang nadu na try ula de tip lut ikariti pedi ajieng pedi sem ya kata karukom im karukom man jong kibriu jungi hang ni de na kata tendang lut bar khot ti sisen bala la tip lut ya ka dawieng daw sem kata karukom simkur simjat ka karukom long rukom man hakani jaka hang ta ubriu uyo ban de asniu Henry mangipan inangi pen kraw pede ya kata kadustur nong wei ha ngi pen kraw ya kata ka kam ke jingle jing kam juki nong wei ha kat habakut pan kina pai selatan rai namar ngai i hakini kisingi ba hakapur banganang penkhut nyut ang ni yau ngai ba kibriu ki banabar mo kibrat ya gitu ki durblay kanisha gitu ki bulay tabala sa frame kibrat ti haba kibriu banabar ki pe ki video jonga ki sngo dung ko mansim namar balay nga ong ya kini ki iwe par ki jat benriu mo ki jat benriu hindu ong yang na hikai anyre namar nga ngatip ka ka dehes ka dori ka sendor nga ngatip lut timen batay ka tidan kibas nguram ni kata namar balay ba makiru kilali akum ta sa ubriu jong ngiru uli akum tahi ukeno ikiwe ba ki mane balay taw yala dia pade ukulat pade mane balay taw mane sai ka dur mane sai ka stisu mane sai ka ha sya pentap miau ki bro hanrei hanga hi ka jinget jong ha nganget bitang ublay bat lang ba ka jutang jong ublay nga puli nganget tang ublay tede na kata kadaw ba ka jing yepher ha kata ka jinget bat ha kata ka jing sya pentelep ha ka ka jing sya elam bakla ha ki bri bar hadu bana jot bom sngotu syu bani kran ni khana wat si para wat si bahyeng bahasem wat si pramarjan marpa prasnong prathang kade kani kada ngalawat ha yala di balay nga puli ka bible nga dawat banya ka jutang barim bar khoi ngalawat banya ngasyam ba ubri bana bar
ula de blap ula de tiup lut na dong sedong de na kada us penjot ti ke jing hiertma kata ka mission kamut ba ka theu betang ban hiertma da ukhnam lani da karanti lani da ubom lani da kasloi handrai ban hiertma ka theu ru da kani da ka bor jabing ki hiertma ya ka bor jabing hi da ka bor jabing ya ka bor jabing hi ki hiertma kata kadi ka kam mission handrai ka ekap ka kam mission ka ban penbha hatu habaki missionary habaki latip ba kini ki jai penrio ki barang sida bat ki de ki bang scam tang hau blai handrai kumno menta ayu kaja bat menta halor ka jinget kawe ke balang ya kawe ke balang ya kawe ke balang ka kami ya la ka khun ukpa o khun ya la ukpa bat ban iben kela ti kum kani se kata ka jing hikai ya ke imlang salang jungi bangi ngi perkhat ba ngisngau bangi biang kani ka kata ka ba hikai ki briu banabar bat ngi ong bet ba ka jutang mathamai ka ba biang haba ka lada ka jutang mathamai ka ba biang te bliu phimla bante ha padai na kata kadau lada pi ong bet ba ka jutang mathamai ka biang te bliu phimla bante dei na kata kadau ken bat ha ka jutang mathamai baro hi kambun hi kishim na ka jutang barim bat ngan sa ongi pi bangan pule mata ka singi ya ka sam ka basi spa lai pusan bat ka sam ba spa lai punrio kumnu ba phin yo yaro tang yo blei bat kumnu ba phin sngo thu ban pan buram tang yo blei hang ni ka mut ba phi phin du sngo thu ba kumnu ngi de ban yaro tang yo blei ti deina kata kadaun ong ye phi ba da perkhat ba haba phi pule da perkhat da puson da pan hukum na ublei khnang ba phindup sngo thu ka e ka jing ye jan jong ubrio bat ublei lada phimpat sngo thu e kata ti kamut nai comments labla are na kran labla are na mario ka karto kala hala di pat ngan ong ip ba deina kata kata ong ip ba ka e ka jingle ka jing kam jonga haba phi comments kan no ngam ju sngo phere da phi kran ben kran kho da phi tim sang ngam sngo phere namar ngai i plan ya kitu ki jingle ki jing kam bat ki jingle jing khana jong phi bor kho ngaklam ngam chem la le ra manga kum tu Henry namar bali yala dia ngari tong ubrio yo pikhen bele yangar ngam tiep Henry ngam de ublei ngari tong ubrio papin comments yang kato pin perkat bangang ngari ublei ngari tong ubrio ti bali ki jingle ki jingkam jonga pat ngabu yala dia ngaban chat yala dia hau blei un penya yang ngakat bo usngobit namar ba yala dia ngawan long brio kene pertheiru long ba ka hukum jong ublei namar ngam don iye kene jaka ngam don iye ka ha kani perthei ngam simla thau brei ka ngam ya ka pisai ka tangkai ka spa ka pho handrei nga thau blei ya ublei uba ai sngo bhai kani jing im yanga deina ka takadaw ngan ongi phi bale halaki singi ngan yai pensai bat yai pensngo thu ye phi namar kumno ban yaro tang yu blei kumno ban pandon buram tang yu blei tores towat tan rai swai ka jingle jing kam jong phi nan man ka ba phi pang phi sitom man ka ba phi tiang ngan ong ye phi namar ba phimle ya ka jing sisa phimle ka badai dei na ta kada phi tiang ublei penting re phi ublei pang re phi lada phi tep bat phi kan mau kumno ban aingu aidam ye u la ne kumno ba phi phile phi kam bat phil ndet ye u na ka ban siam jong phi nda phila dep le dep kam handrei phinang kwa ban tap miaw ya kata ba phile phi kam dei na kata kadaw ba phi sangat ka jing pang jing sitom ba phi sangat ki jing ninjar lai phojat bat ka sawan ka jing tiang jing tanjo ha ka jing em jong phi ka de ka jingle la de wat kan no ino te de na ta kadaw ngon ong ipi ba balei ba nga hadu kat kini kisngi ngan ong ipi nga scam ka jing et tang hauble ngam sim la ri ino ya ubrio perthai ngam don jing tiang ra nga tiang ya ublei nga khau put ya ublei namara dangam krani ka jing sisa un sa ai nga jing tanjo lai phojat da lai sien ngala tiang namar balei hak lada umdor kat bat nga
ngala di benyap kuslai ngang UP kita ki ki ba ngang nget ha ka man siam la jong ban nga sngotu hi wat ha ka bakut ngang la rai kut be ngin ong ko konrat kat ban memon handrei kumno ngadang im haduk at kini kisngi dei na kata kadau ka jing skam jong ka man siam bat ka jingat ku jonga na duk ka donot ku jonga tang hau blai ka dei kata ka dei ke jingat jonga ti nga kwa ban hikai ye phi ru ban pan sngotu ye phi ha ba phi puli ye ka bible to da perkhan to da puson wat chu puli tang ba pendep rukom ban ong bet banga lade bamlut lendet ya ke bible wat ong kumta namar pidi tang ubrio wat ju yelam baklah hiru daki kita gijing pos ni oram nya jong pi Henry to da pan hukum no ublei pulie ya ka bat sa perkat sa puson Henry wat yam baklai kibrio wat yelam baklai kibrio kan ong pi da ka gijing hikai kamut pin ong ba pen i bangila banduai ngila pen kot kadai tang ka jingi lambak lah ngamla ban nget ya kata lada unonu brio syem la kelahi nadu kaman siam ka donut ka jong uhi pinam la ban penkot yu brio dari leiru wat tok ya kata lada ubrio hi ula kwa ban kela nadu kaman siam jong u nadu ka donut jong u kata kamut lada pi penduai ru ka syong nia ka don jimut ublei sngap ya kata Henry lada ta ubrio umpat mon kamut pin ta ay ka kli ane pin penduai ngam nget dari leiru kata ka di jinget junga ngam nget ba pila on penkot lada ubrio ummon nala dia ban kela namar syem la yatho ya ka ba ule bat syem la pau hiru akhmat jong ublei ba map ko blei ngala de ble ya kane baro ngan kala ka bamut nadu mentangan ngan weng no ikini ki jingmut jing perkhat bar ki jing benut jong ai kane ka ya kane ka perthai kamut pinom la Henry la dau tau brio lane ka brio kin pau akhmat jong ublei ko kenrat ngala ali asni ngala ali persya me kota ki ba bunjat ngala ali persya me namar ngala tip Henry ngala khanang tomap ya ngan kela ka bamut nduk menta ti tang kata hi kata ka jing duai ka poi derek sa ublei bat ublei sapen kya ki ublei sa weng sendan ni ki jing bar khoj ya ha ka jing mut perkhat jing brio kadi kata ti mentangan puli no na ka sam ba spa lai pusan bat ka sam ba spa lai pun rio ka jing ruai yero haleluya to yero ya kerteng utrai to yero ya u pik sakri utrai pik ba sakri hayeng utrai ha ki plau ki ba ha ki plau yeng ublei jungi to yero ya utrai na ba utrai ulong ba bha torwa yero ya kerteng jung u na ba ulong u basbun na ba utrai ula jiet ya jakob banlong ujong u na ba utrai ula jiet ya jakob banlong ujong u ya Israel kum la ujong ngatip ba utrai ulong ubakraw ba utrai upalat ye kiblei baro ya ka ba utrai umon ule habneng bat hakandau ha ki duriau bat ki jingjeliu baro dei ma u ba penmi ikil o na bakut ka perthei ma u bala penthaba ya kalili ba unhap uslam ma u bala wanlam ye kalir na ka jaka syong jongka dei ma u ubala syo ya ukun prangsngi ka Egypt bat brio bat merat dei ma u ko Egypt ubal lapha hapdeng jongpha kidak bat ki kampla persya uparo bat ki sakri jong u baro dei ma u ubala tangon bonba ki jat benrio ubala penyap ikis iem badon bor ya usihon usiem ki amor ya u oki usiem basan bat iki hima kanan baro bat usa penlong ya kari jongki kanong kenti ki brio jong u ki Israel ka kerteng jong u ka kerteng jong me trai ka sa si junom kanam jong me ko kenrat kani pateng la pateng naba utrai uyada ya la ki brio u isen ya la ki sakri ki blei ki jat benrio ki long tang karupa bat ka ksiar bala thau da ki kti brio kidon ki sentur handrai kim kren kidon ki khmat handrai kim ui kidon ki skor handrai kim yo sngew kim don man siam hak sentur jongki ai kin long kum maki kito ai kin long kum maki kito kiba thaw yaki bat kito baro kiba sania haki
Ko yeng u Israel tukar ku ya utrai, ko yeng u Aaron tukar ku ya utrai, ko yeng u Lebi tukar ku ya utrai, phi ki bating burom ya utrai tukar ku ya utrai. Kamut tukar ku ya ublei, utrai kamut udi ublei, utrai jong kajing im jong ajong phi. Tukar ku ya utrai ha Sion, ha Jerusalem ha yeng siong jong u aleluya. Kajing ruai aingu ya utrai, hangne ki penwi betang utrai, ngan ong kajing ruai ya ro tang ya ublei. Kajing ruai aingu ya ublei. A to aingu ya utrai naba ulong ubabha, naba kajing it jong u kane junom. A to aingu ya ublei jong kiblei, kajing it jong u kane junom. A to aingu ya utrai jong kitrai, kajing it jong u kane junom. Tang ma u ubale tang ma u ubale ki kampla, kajing it jong u kane junom. Ma u ubala thaw ya kapeneng da kajing stat, kajing it jong u kane junom. Ma u ubala penulong, ma u ubala pensyong ya kakendau halor ki kajing it jong u kane junom. Ma u ubala thaw ya kijing syai ki bakraw, kajing it jong u kane junom. Ya ka sngi ban sensyar man sngi, kajing it jong u kane junom. Ya ubnai bat ki klur ban sensyar man miet, kajing it jong u kane junom. Ma u ubala pom ya ukon prang sngi ka ijem, kajing it jong u kane junom. Ubala penmi ya ki Israel na pedeng jongki, kajing it jong u kane junom. Da ka kti baklany, da ka ksangti bala kener, kajing it jong u kane junom. Ma u ubala pya arliang ya kaduriaw basaw, kajing it jong u kane junom. Ula penyat ya ki Israel na pedeng jongka, kajing it jong u kane junom. Ula penyap jelop ya uparo bat upat jong u, kajing it jong u kane junom. Ma u ubala yalam ya laki beriau lengba kadi kenja, kajing it jong u kane junom. Ma u ubala pom ya ki hima ki bakraw, kajing it jong u kane junom. Ula penyap ya ki siem badonam, kajing it jong u kane junom. Ya usihon usiem ki amor, kajing it jong u kane junom. Ya u oke usiem basyan, kajing it jong u kane junom. Ula ainong kenti ya kari jongki, kajing it jong u kane junom. Ha u Israel usyakri jong u, kajing it jong u kane junom. Ula kan mau yangi haba ngilasa rangli, kajing it jong u kane junom. Ula pelat yangi nakinong syun jongi, kajing it jong u kane junom. U aibam aisa ya kajing thaw baro, kajing it jong u kane junom. A to aingu ya ublei kabeneng naba, kajing it jong u kane junom. Kani kajutang jong ublei, kani kaktien jong ublei. Nasngongu ya ublei. Ti balai nga juong ya kani kakentien namar ba kumno nganget ba ka Bible kadi kaktien jong ublei. Ba bonsen hi kibriu kidon kiba pane ya kata bat ki ong kumni. Ba ya ka Bible utot ubriu ki ong. Handai omdan ubriu bala nala dia halor ki eke ibaro ngan ong yipi. Lemdala persat mensiem hida ublei haka jemut jong perkat jong u. Bat haki eke jingle kijing kam jong u. Dena kata kataw ba ka eke ibaro kadai hi kajingla jong ublei. Ti menta ngan ong yipi halor jong ka imlang salang jongi. Bon ki penmi ki eke kijing huri hura haka imlang salang. Hasnong hataw lani ha kijing le kijing kam jongi. Namar bonsen habang apet ya kijing yaki kijing le huri hura. Handrei kita ki main leader lani kita ki nong yalam jongi ndala khot ekran sorkar. Bonsen upajba usa ka umdum ka ansar umjuyo. Bat kayai dolong drama haduk menta. Ti dena kata kadaw ngan ong yipi ba pi ki pajba ki badung menta imsngi halaki kam. Pi ki kimi ki pa jong ki kun ki ba duna kayo kakot na sa ilang baklasyo untuk namar yo ngi jenjar halaki yang kisem. Namar ndala sa akem ukun ti kamot pinhap an li bil yo u pinhap an kit jenjar ti kan ong ipi kane kade kijing sa ilang bakla. Lada pilong ki bakongu yakaan jong bahlor tam pila dep tuplot. Lada pilalong Kristan puli be ka Bible kajutang barim hangtahi kan sayarap ipi.
Handre wa se elam bakla ujunget ino ban elam bakla ip pulia siwai ka basdang satip pat ka bakut adin handre da pimtip ka basdang pinchutip tang ka bakut tetang katahi lakut ka jingim te dena kata kataw balingang pulia be tang ka jutang barim namar bang asyam yela dia bang nang donkam ya ka namar ba ngakan mau ya ki ya tan rai la jong dena kata kataw ba wat ikibrio bana baru ngong हम भी मालूम है अपना धर्म में हम मालूम है इसलिए te dena takadaw ngaru ngatip ya ketanrai lejong umdei ba pin yalam bakla nga dena takadaw ngalong kristan maknaru handrei ya ketanrai lejong ngamla ban klet ngamla ban i dena takadaw balei ba pide kran ya kadustur poisya ka balang na ka balang poisya ka dustur handrei ngang ong ipi ketanrai mensua uno ukon kabri hunyo trap haba usong kabar kan thei lada kan thei kam aijat ai khong yo u lada kam kongo yo u ka jingdon jing em umju ayaka bat umju tho aka ha te de na takadaw handrei lada kino ki balo long kristan ro pat kum ngai la de ngahi kai la ka tanga lada ka long ka bakongo te kamot ka de ki jonga lada kam kongo yanga kan kongo penban ya ubri banabar kan kongo penban ya padar ya pastor lani u babu ketikes lani romba balang te kata kam de ke jonga ti de na takadaw haba ka tanga jonga par ka snguthu ya kata namar ngahi ngaru ngala ban hikai ya katanga da ka bible ti de na takadaw ba kasyong ha ka jinget yung kibrio lada pi snguthu pi pule pi perkat pi puson kata ka ba pi pule hi kan kam ai jing sempang jing sai ye pi hi tingang ade tang ba hikai ban ya pen ilem ban ya bantalem ya ka e ka banganga tip kumba piui ba baro haki social media Facebook nang ta ha YouTube channel pinong we o ba deng ulong ta o ki kon yung adang kilong ta o ka tanga yung adang kilong ta nganong yipi ya ka e baro kum ki brio hune pertai wat yero yu brio yero yu blai ken nganga yero yu blai namar ba kam de kijing la jonga ka de kijing la jong blai ngam kwa buram ngam kwa nam nganong yipi mdan i era pertai ndala yap apte bi khandau kaman siem pede ka hab li ai jing ken ha khmat yung trai nong bu nong tha te de na takadaw ong yipi ba ngimde ban cha elam bakla ha kibrio unong penjot unong pendu haba yu daw kamut pibi te lakut unyalam bakla be yipi te de na takadaw ha kini kisngi baladam don we usamla ong inga badeng ngakwa panjirap na pi te ong download ini apps kamut kalalong ba pi rap yanga handrei ngang ong ngamla ban download yo to apps namar balei babun sien hi ki company na bar ki on penjot ikajat benriu jungi kimju aikam ajam ri ya kijat benriu jungi nadu ki company jong ki mobile eru kimju aikam ajam rai ki beriu jungi bat kimju kwa hiru ba ki beriu jungi kin long he long hanya kita ki company ti ngaru nga ong ya u nga ong kumni lada ngaru ngan thawra company hato pikloin ember kersan yang apat haba pisanya kita company na bar haba yela dia pimpat don jing sai bat jing tip i pila dak loy ban dapat da phon pat ikibri lojong ti to khana ula haga jing sudom imat ula dom hi tang bangang ong ngam pala ra ladang pat ikendu bar kita kibrio ki bahe bahan jong kata ka company ngang nomla ra ban ong be ba ngan menjur ya kata namar bang ladep tip WWE kumbalaja ya ka company Reliance mensual atep mantap penkin imbiang kade ke jio Henry kani kade jingbi jungi kade ke jingbi jungi te na kata balai ba ki company na bar ni ki brio na bar ki wan euro ka hok jungi leni ki wan tombor ya ka jingle jingkam jungi kade ke jingbi jungi namar ngi nyobe nyela ka jong ngiro e ka banabar ngiro be ya ka jingle jongki nongwe ki nong ar kadba ya ki brio ya ki para jaj pra khong la jong pade ngi iben ngi keren ben ngi kwa bantar arsut de na takadaw ki ong utlen ru ude ubrio hi ngam nge re ba to utlen udon ha e namar utlen usong ka man siem jong ubrio
kamut tang selakiu ban iskun lani israi yau ta ubri uba ukiu kin ong be ba udi mun sono tang katahi kada mdon i era handre lada pi pawon pan i yau ta tulen mlap re mdan hiru ba phila ban pan i sabut hakmat juga an yau ta tulen sabut hiru hakmat juga an ban pan i yau ta mun aiksu Tede na kata kadau kadai hi kaman sim tlen kaba kibriu jungi hi kiadon da kaba pet pihon pet bisni ba utei ulas sedang kiu ba utei ulas sedang ruspa ba utei ulas sedang yo handrei ya ke jing trei jung sitom jung ubriu kita mala bat phim sim latip phim sim layu i handrei ka khana lam ler jung ka khring ka tang am ani kapur step ha haba phile ya kanu ka kamba baha kamut judon nong itu khanara lada phile ya ijing bak pitang subakra khnet tok ha kan gejat ben riujungi ani kapur step ha bat ka ding kawan lep bat ka ingbi point ka thang ya kan ke jala tiang ai i ba kalong umta ha ke imlang salang jungi henre haba philap ya nu nong le kam sni jaka banda bishar banya ha jaka banda kali pertheu nong ai ding khamat nyan bet kawang bet nda la dep kakam babe bat le ran khamat ka perthei namar bale ngide kita kibrio kibanong riu klap ka jingmut perkat ngim simla lapor hiru ban kali pertheu handre direct be da kakam dat li bom li nda la yap udei man sono hatu brio bayap ula ban juba de kata ken ka jinglong hi namar bale ka jingsit kli ka kloi bha handre ban perkat pede nang ni mdon ei tede na kata kadau ba ka imlang salang ru ka sajot sapra bade ka tah ken ka bangi ngim simla perkat ngim simla puson ban kadon be tang kata ka jingkiu siet hang ni ti ngangan ongi pi haba ngale ngakami ki berkhot kam dir ka jing mut khanang junga bangan tenju yano ne bantes ini no ngam siam poi perkan ngam tip hiru ya kata handrei ngang sunget be kata ka jinget junga nget be kade ka jingla jung blei namar ngam dir ubri banang pasta ngam tip hiru ya kata ketin pareng le na kata ketin hindi handrei haba kami kumto ngarang ngam soto ra tede na kata kadau ba ngalengo ya la dia wat ngatrai hakapur ba hibun ke ba ngeli skor kat mo hakapur bang nali skor mo sunram kamut ai ibun ki ba nadu por nak khana aru bun ha kalong bet kumni kumbang ngalong menta ki ba bun ma kibrio ki serai ngangam tip balai ki serai namar ngalong bet kumni nadu mensua nadu ba nali skor ngalong bet kumni takadau ki serai ngam tip balai kidom ngam tip balai kumno hakip dia kimlat ban keren kimlat ban ang kimlat ban mi nak sentur jongki handa ki susrai bet kumni ngam tip takadau ngai pu saberkia lagi ski namar balai ba yaki baro kiba ngalong ngaman nganong ye pi ngai ya tho ye ka jing sisa ba ka jinget jonga nganget bitangi ublai ngam junget ini no ada pi penting ta ha kata jaka don kum tang ngalit khnang ada pi penting hang ta don bot ngalit khnang Henry ngam siam la siam re ngam siam la siam re kita ki berkhot jadi nak takada utau mencono ru ngam tip re nadu nak san snem ngali rap ngali mat beri saadu sawa ngir ngam ju kenduk to mencono ngalengo ya la dia ki ong mencono mau sunram ne ba ma bha mau sunram ki bana keleng ka perthai ki bana kita mencono mau sunram Henry habang ale chasnong si sen le shooting film hawai loi ro ki ong ba IB Henry ba ngala ba me kata ka jana kata ka dukan hawai loi tau direktor ong ba yo ngat bi ngan bam shwa ma he ngan bam shwa manga dayap manga te na ye bam repi Henry ndal abam da arung manga bar kho yarung bat isula de ita ikong bo pli ti kajing ya lam bakala kajing ya bu shun bu sniu kadi kajing ya target pranong snong pranong song thau kamut kawai ka sinong berkeno sniu kani ka wan nadu menciwahi
kita kinong ilam bakla lai phojat ki ilam bakla tiade nang takadaw ki ong kita kinong pen menjur ya kata pa kinong pindala amat elde pin satiap ti pi pade bal amat elde bale pinang empat pi klamiam da pil amat elde ti pil ade baniap em kumno pade pinang em kabalengo kade kata kan ti hakpor bangang li trei li kta ngalit trei sha war bad ipa satit diem saus nam yasa angta haklaw ki ong kinong kiman so no mawlong kemot kirda dig bitri to slide ki bitri ba nyo bitri pra bitri spo bitri hana kumta ter ki ya ar phongut lai phongut hendrei nga bad ipa ngi sa saklaw ju ikan do ro taman so no ulong kumno saus nem ngi im ha kasinong jong ki kasinong jong ki war saklaw satam empat ju ikan do ro taman so no kabalengo ha kajing syam jonga namar ba ngamtip kumno ngamla ban saki ya kata namar balai ba ki ong kata kaswar kata roru ngaci sien habang ati untuk pandeng nak taka jaka ba ngatkan parat ngabam handre uta ubai li lang bat nga ong ba tieng ya kaswar kata ro handre nga ong ngabam lang ba kaswar kata ro handre ngaklem li dei de dene taka daw ngan ong ipi hapi ki ba ken pi ki ba tieng piangat hia kata kajing tieng piangat hia kata kajing ken handre hanga ubam ken nga ken bet ngatip tangi ublei nga ken bet tangi ublei hi uba kraw kajing im jonga uba ai jing ken jing dia yenga ndang layap nang ni perthei de tang ma uhi nga ken tangi ublei ngam ju ken yenu ino ngam ju tip yenu ino bat de na takadaw ba kajinget jonga kalong bet kumni hi nga nget tangi ublei hi sa sim jing ken yenga ndang ade ble na kani iya ka ke jing le jing kam jonga nang ni perthei ublei hi sa sim jing ken tede na takadaw ba yaki ki ba thi pi syam pi sngoto lani pi syai ka jingmut perkhat jong pi pet ya kani ka YouTube channel jonga like share subscribe ngam don jing phera handre haka bakut jong ki bro ki ba ibadang do todong nda ila la ban snai ka yeng ka sem bro khot ti insapen ka ka nuksa ba bhai pi ba yaki prado prasnam la jong kata kade ke jinget ke jonga bat ke jing thrang jong kemen siam ke jonga ngam kwa ban longkum ukhiu thli mo basawa handre nga kwa bet ban long be ukhiu badap da tiet dim sawa be tung mde ban kum tu khiu thli be de batit threng riang ngam kwa ban long kum tu de na takadaw balai ke jinget jonga bat ka ka jing kwa jong kadonot jong kemen siam jonga kata tang boleh batit ngam kwa ban yalam baklai no pi kwa ban bot ikunuk sabab ha bot handre ngam la pan bor no pi kwa ban nget kata kade ke jing songthu jong pi ke jing bisar jong pi ha ke jing perkhat jong pi ke jing puson jong pi ngam la pan yalam baklai no handre tang kata hi kebangang kwa baka imlang salangkan bah bat bangi ngin ye kiu irat ngin tre laki kam ki jam lang baka jing kerku jong ublei ngin bet ngin biang halayang asam ti tang kini kentien tiasuk ye pi bro kami besok wakmen kublai sibun